ka jingdawa ka jong ngi kaba shai kdar ka long ba dei ban review, ban revamp ïa ka State Reservation Policy. Namar kata ka daw ka VPP kan ym shongthait la ryngkat bad phi ki khun samla, la ryngkat bad phi ki paralok parasnam, ba ngin ïaid ryngkat nangne shakhmat da ka lynti jong ka jingïakhih ka pynshai jai. Kaba kata ruh kan ïaid katkum ka por bad katkum ka jingdawa. Kane ka dei tang ka jingïakhih, ka jingsdang jong ka jingïakhih lyngba kane ka sit-in demonstration. Ngi kwah ban kren kaba shai ba ka MDA government, ka MDA 2, kan ym lah ban pynslem lane ban pyndier por. Kane ka dei tang ka delaying tactics jong ka government. Mynta ki shong cabinet, lashai kin shong ïa ka MDA meeting. Ka kynhun jong ka MDA, la shisngi kin buh ïa ka all party meeting. Kane ka dei tang ban pyndelay. Hynrei ngi kwah ba ngi dawa ruh ba shai ba dei ban stop immediately ïa ka ban pyndonkam lyngba ka roster system. Namar ka roster system ka dei kaba